Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ka Hinyotrip Achik National Movement Land Protection Cell hakalas new blay jong ka khandai tarik ubnai jemang arajar arpuar kala dawa ya ka sarkar jilla bakadai ban pendam no ya ka notification jong usnem khat khandai spa asan puwei balapan mi de ka sarkar Assam haka jinge kren bat kilat pathai khubor president jong ka Hinyotrip Achik National Movement uba lamprang kharbari ulaong hadin baka jilla Meghalaya kala yo ya ka autonomous state usnem khat khandai spa henre pu khandai Barika jilna bapura house nem khat khandai spa hanyo puar amshim lakin thop ya ka block 1 but block 2 hapo puru sam jang ka Meghalaya wala kini ki jaka ki kidosha ba ka block 1 but ka block 2 ki dai ki jaka jang ka bri hunyo trep henrai hakmat ka an ki dai ki binta jang ka Assam bat ka Karbi Anglong ula ong shushu la da ka sarkar kam pendam no ya gani ka notification jang usnem khat khandai spa san puwei bala penmi de ka sarkar Assam kan sabo ya ka jala Meghalaya ha ka jingya pen bet port ka ban salong shen ka benta ka phase 2 dawa ka H&M Land Protection Cell baka sarkar ka den penduno ya ka notification sijar khandai spa san puwei jong sarkar sa namarang ii ba ha kanai ka MOU bala ya soy phase 1 Wat kamai kuli kamolong kona kibomdon haka notification ni iba ka khandau ka siap ki jaka puta jong ka jakman reu kila palut syakas sokarasa tingim kwa bakum ka jakman reu batkum ka seng H&M Land Protection Cell baka block 1 block 2 kapadai ka jaka jong ka riu nyotrap andu hentai hentai kan letsha ka sarkarasa ka jingkali galong balai ngidawa penduno ya ka notification sejak na spa san puwei jong ka sarkarasa tungin ya phai khandia kato kat nei spang ka block 1 ber block 2 ka badon ha kaput bodar Meghalaya bat kasam ki scholar bat ki senior bureaucrats ki tip hash panga block 1 bat ke block 2 balakam da ka Assam mentah Henry ngi suthu ba ki babun ki pajba pajlang tikim da tip ba ya kene ka pha Shuai kasnem sijar khandai spa san puwei ya ka United Khasi and Jainte Hill District jong ka State of Assam mensua la phia ha ki artli ki sub divisions kata kilong ka Shillong sub division bat ka Joai sub division ka block 2 bat ka block 1 Day ki block jong ka Joai civil subdivision ka right nong tung ka badon ha block 2 ka day ka right hapo ka Nartiang doleship ki temen ki tibha ba ka right nong tung ka seu khajna bat kiwei ki senyang sha u doloi Nartiang hakasnem 1000 khandai spa san puwei Laseng ya ka United Mikir and North Kashar Hill District Batla Ot ya ka Block 1 bat Block 2 na ka Joai Civil Subdivision Batla Penyesno bat ka Mikir Hills da ka Order u Gubernur ka Assam Nambar ti adi ar laiwei sanot iwei saukndai kabalong haka khatlai tarik uyayong jong usnem sijar khandai spa san puwei lalai kene ondai namar ba kitai ki jaka Karbi Henry tang na benta bansuk kajing terekam lanai kata ka administrative convenient hak terpor
Haba one me ka United Khasi Jaintia Hill Autonomous District Council hagasnem Janespa Sampu Aru. Ya ka Block 1 but Block 2 Om Shem la wanra po uputusam jong ka Meghalaya. Habalayo ya ka Autonomous State hagasnem sijar kendai spa nreu pukendai. Bat ka full-fledged state hagasnem sijar kendai spa nyopu ar rup Om Shem la kentup ya ka Block 1 but Block 2 hapo uput usam ka Meghalaya. Haka Assam Reorganization Meghalaya Acts 1969 ya uput usam ka Meghalaya Autonomous State la Thoshai shall comprise the following tribal areas: the United Khasi Jaintia Hills District, excluding the areas transferred to the Mekir Hills Autonomous District by the notification of the Government of Assam number TADR 3150149 dated 13 April 1951 and the Karo Hill District. Haga to kapor klempoi ken mau bat klemperkhat bet yakne ka exclusion clause ya ka Block 1 but Block 2 wat la ka pau tengkreng haka ka history bat kijingsia hamadan ki kedausai baka Block 1 but Block 2 kidai kijaka henyutra henrei hakmat ka an kidai kibenta ka Assam bat Karbi Anglong kat badang sa badang yang katai ka notification jong ka Sarkar Assam jong usnem 1951 daileng ka daw baka Sarkar Assam ka Police Battalion menta ha Block 2 kat ba ka Sarkar Meghalaya kabu outpost hasnong molosnai kinong snong ka Block 2 kitebut sa Assam bat sa Meghalaya ro ka Sarkar Assam kanut benbu police station haman lagi jaga haman lagi snong Henry ka Sarkar Meghalaya ka pawan tebut ya borok snong semolosnai ka snong ka bajengai na kitai ki disputed areas haka history but ki official documents baro ka pausai bagi tei ki jaka hanyutrap ki bahap mensua hapo ka Joai Civil Subdivision Henry hakaan but officially kim hap hapo ka state Meghalaya katkum ka Assam Reorganization Meghalaya Acts 1969 but 1971 nama kata ngin om yo bor bandawa bagitei kijaka kum kijaka Meghalaya kabalawan me dang house nem si hajar kendai spa nyopuar Henry ngindai bandawa kum kijaka henyotrep nado hendai hentai kadau bola penyesno kadau bola pensno Shamikir Hills ru kamdai halor ka territorial ethnic and cultural crowd Henry tang namar jongka administrative convenient hakata kapor namar kata ngidai banyai dawa badai ban penduno ia katai kan notification 1951 jong ka Sarkar Assam bat ban wanra abiang ia kijaka syakari nyotrap kata kadai ka strong demand jong ka H&M Land Protection Cell syak Sarkar nak benta ban yada ya kendau ke siap jong ka Block 1 ban Block 2 ladangi peniengnya baki hapa po uputusam ka Meghalaya ngilarem lupa namar ka Act 1971 kabatau ya ka Meghalaya kala kedau syai lupa bagi tei kijaka kilait na uputusam ka Meghalaya nama kata ka H&M Land Protection Cell
da kejing so kya bat kejing solid ke kerpat berdawa ya kina sosial dan buram jungi ada pi etsia ya kari kumba piju porta ki election berada pisu tu cia ya takador jong kapateng ke bansakha snowbha pendu no ya kana ka notification 1951 jong sarkar asam kenang baga khanda siap jong gajak benreu konom lai berkenom suntoj sia sarkar asam namar ngilayu isai bawat khagne ka phase 1 ke bedak soi ki bomdon ha notification ye hinrei ngi ba katno photali kisnong ha malangkona bat hapo maikri kilek saka asam hapreng ka jing terha bat ke jing snow kitram ye de kamat ka kata badong i kemensim da ke jing sokhya kadunut ni ki samla gari ki bade ki khon jong ka mai meklia yang baik sekarang rin bangin try minat penek pensa ele jong ko hok long try man try halo ka kenda siap kepala don nadu ka menor kumbang ledap smai banang ne sekmat ngile de jing slur ke jing sempang bat ka mensem age hok yela kari bat ngin long ge tiar ki baklan but payawa ki baskam jong kisnong ki thaw ki rat ki hima bat khamtam e kenda siap jong ka jat penre Haji Syal da kinau susar jungi ki pensiong nong remba. Ha ka bayadai bat ka boundary issue. Kadai bandai nadu kata ka foundation of sixth schedule. Kata kadai nadu by enforce ya ka constitution of India ha ka arpneutrik January 1950 Wei bala penlong daga Constituent Assembly katahi ke scam baya uput usam kadai ban sim bat peniang bha yala kanong rem hakajing sya lakha ya kejela mekhlia kat kum uput usam jong ka six kedil 1950 ki riurang ba hakat kepor ki syania baik ha uput usam jong ka six kedil Henry kabas ngaulengo balai ki sorkar jongi benta la palat sanpau teli gisnam ki kangsting ya kejing kentur pot jong ka Assam notification 1951 jong ka sorkar Assam kamut ngasngau ba kajing yakon na kejing penkre ka jongi ki kenhun ba per na benta ban yami pajba ha badai bagende kamodar kan suprut kai ya kebor bat kepor namar ka juksai menta giton kam baniat ran ka kerkat bat kini ki an giton lupa lada ngimla ban pendu ngiken tak besai bang ngimla ban pendu ya ka notification 1951 juga sokar Assam kemot ba ka blokon ku tu kan saja kung bajia kan episode ka balada kata kadai ka jing yoi bat ka san perkat ka jing yoi jong ka H&M Land Protection Cell Hagabaidai bat ka MOU jong ka phase 1 ka seng HM nadu mensua ka kansai bakam persya ya kejing pen pekpot thenrai ka persya ya kejing pen sentut ya ki jaka ki puta jong ka jak penriu syas kurasa ka persya ya kejing lek kerki jong ka sarkar MDA lane jong kata ka regional committee namar la shule kerki without consultation the autonomous body lada jia ba ka sarkar NDA kaya selok bha bat ki autonomous body ngatharai ki diskonsil kilakol ya kilan dokumen na ki trai kendo kilakol ya ki ilan dokumen na ki sim na ki right na ki hima ngatrai kam jin lalong kumbang darja hakan ke pesuan Henry gajing leker ki ngimla menong bakar ne ka sarkar ka tantrai klatrai ngiro gajing trai Henry
ngi susi ipat ka jingtrai kerke klaim da ya selok bha ya ki district council ka badai ka nongri ka nong sumar ya ka khandau ka siap jong ka jak penreu klaim da ya selok bha ya ki CM ya ki raj ya ki sarsnong hajaka bangnio borom ngilakla dunong badru borom kejilek dai tang da ko jilek kerke namar ngide ngitip syai baka jaj penreu ko jungi kadon kajinge pher harukom menbat khendau bat siap kum ladangi kum per bat kiwai ki jela jongkari namar pait nuksa ka government of Meghalaya ka wanra ek hospital nikrin ka wanra ya ka Meghalaya legislative assembly hengte po nu Shillong ka sarkar Meghalaya ka habla thit ka khendau na ki kor kharpamar ka habla thit ka khendau na ki kor nongklau balai pat ya kenega warla kataro kine ki artli ki institution ki bahe ki warra ajing mentoi ya kajak penreu ki warra ajing mentoi ka jela Meghalaya balai pat ya kenega philsuan kabaklam kabala shu ia ya ga government of Assam claim da yaslok ya ki try kendo claim da yaslok ya ki district council claim da slok ya ki hima namar haka jak menreu jungi karkom bat khendau bat siap ngidon ki khendau kur ki khendau rai ngidon ro ki khendau simet tinga semua menong ba kane ka sarkar MDA ka jungi kumjuru bataka regional committee boundary committee ka le kerke kadai ka jingle kerke ka balakwa burom palat henre kumolong benta kawan ra ye ka jingdu nong ka bakrau yangi kum ka jak penreu but haga bayadai but kajengmi ki comments ki baper haki social media kajengmi ki comment ki baper haki Facebook but haki YouTube ba kaladon kajeng di lelam ngatrai nagaliang jongka H&M lan putsumsel kasukwa ban punsngo bahadu katno kota government of Assam kajeng big jongka bakan thit kapakan tit tak bisa ya kijaka ki baron ka disputed area hare kerkum kajing sutu kajungi kalong kasulong no bakani ka sarkar kajungi kalalai sulek kerki klasukwa buram palat te namar kata nagaliang jongka H&M lan putsumsel ka ken tujur ladai ka sarkar ladai ki kenhun ki paper wat le kerki dapen sunong rimba wat jule politik ya kene kam yap jong kejait penreu le ya ke ka ba nadu common sim le ya ke ba kan wanra kajing mentoi ya ki paradok ki persnam badi ki pari jungi gon hangte po ka bodar kapot berkasam bat kawai nga kwa ban kentu ya ki pari ki prasnam jong jak penreu ba hapadon kino ki comments so ba what do thou personal you know namal ngai ha kini gisngi pemerintah kala jur ke sosial media ba me kaba kena personal liba perston kena personal liba medma kena personal liba remboy drosi kartun droski dorsri dortngau ngaso ong ba kum kajat penreu ngidon tang sikam has ne jong kapertai radon keno ke susar jungi gile bakla sauba pen i yeki lengba ki personal whatsapp jungki la ne kendu yeki ngatrai ki welcome ne kapli ke jingkhang na benta ke jingba jong ke jat penreu jong ke jelahi pegawai namar khawat ngi aye jingero yeki to ki beton sap rengong soba wat that haki Facebook wan that social media namar ngi tip syai ba ka pertai menta layu ida baru ka pertai namar pi apa pithat juga perston ba pithat juga remboy kalong thik ba pithat la de namar kituru kini ki propos nam chungi pithat yo chief minister along bathat di kecal lajong nama utur de nong Meghalaya bat ka bai ba kum ka seng ka social thing ka ba
lengba ke social media kalong ba ki waipat ki jai penreu kin sa sim kebu kumno ban yolat namar ke jing pen I ke jong ki pari jungi ye ke jing bom ye ke jing bom ya teli ngisu tenat ban ya that ban ya ai jimut ngisu tenat ban itu khana hidukan syah surok ban tre pat ngim tre tengah so mun ongku mun gi kelong ke jing penduk mun sem ye kinau sensar jungi ni next camp ba kilong ba kloi ban ai jingmut markmat kilong welcome ban ye kendu iki markmat ong back kane kamlong kane ka wanra ika jing dunong ika jela ka wanra ika jing dunong ika penreu pi kumbang ong mene ngilong ke penreu ke batang sitro hasla pertai ngidon kam ye ke jing yate ngidon kam ke jing ai jimut iwei om ban ya kedokti om ban ya penduk mensem re om ban ya phat ya la ka jong ka jat penreu namar kapor kaya de kapor bangi hap ban ya trai rengkat na benta ka jing jong ka jat penreu na benta ka jing jong ka jelame kalia na benta ban ka jing jong gine ki paradok ki prasnam jungi ki badon hakapot bodar bat ka asam.